kublai pi baro kalong kabalengo sisya hado kata-kata pakai AI katip kumno ksud utrekam bar kumno plan menpenjengai ki breu now blay teba mangipat ngimtip AI spangkade bala ngitip ru ngimpatio setia pi ngayo I ha social media ka way ka video ka ba way breu kali ka ChatGPT kumne. And I don't know if this is okay or not, but I asked ChatGPT, if you were the devil, and maybe you are, I said, what would you do? And the answer that came back at me shook me in my shoes. I want to bring it up on the screen. I want you to see this. This is what ChatGPT said. Ngaru wood nga tho akisantli ki AI ku bakali uniu breu ban pek hato ki AI jubab sisya kumta. Ki jubab bangayo na ChatGPT, GROK, DeepSeek, Gemini, Copilot. Kilong sisya ki basir kay hado kata-kata bar ki bayas riam habon kiliang. Kane ka video kam di setia ban penting pas area pi ne ban ong pakai AI kadai ukso sisya ne ka bas ne ka babha. Hendrai nga syukwa ban pen puson ni kijubab baka AI kijubab ya kani ka jingkeli ladam medai uksud menla kumno. ChatGPT ka ong balada kadai uksud kan penbun kam miki breu hado kata-kata lang baki scrolling, entertainment, pornography, but notifications kanang bakin omdon por show ban perkhat. Kan pringet iki breu baki jing sisya ne objective truth kam don setia. Hendai tang kajing sisya holiday shimet ne subjective truth. Habakumta ka hok kasot kadai bet katkum kajing ngau shimet jong ki breu ne relative. Kan pelong ya ki ba internet kum kasih im hok jing im soti hado kasih ketiu kurim kasih skaurit kum ter kum ki ba batai ne boring kan le persya ya ka relationship ni jing dai ha shom kha shom man kan pen kelo shu ya ki breu da kasih sarong kan pen keliang ya kasih mane blai da kasih pen bernya ba jing mane ya ki celebrities kan pelong ya ki breu bakin yo thia ha kasih im same bat pet mat pat hai kam semua ha perthai kan penting ki breu kenang bakin community ya ki ba kimla setia ben control kenang bakin do jingkermen ngapai sika GROK AI ru bagi jingkren jonga ka GROK AI kalong thik kuma kren baduk so hi ka jubab jongka kalong ka bajeleu ba ko serkai hado kata-kata hila ban pule ya ki prompt jonga bar ki jubab jongka GROK AI da ka klik ya ka link ka bang ai harum ka GROK AI ka jubab ningkong da ikentin ka bajem kumale ka ChatGPT Henry habang hukum ya ka hakerteng jong jisu ban ya tho ek basisya ki bare bar ki but thamai jugu ban rem ka parthai ka GROK AI ka ya tho lu thik kumba ka phong sisya ya ka dur jong ksoi kumba kala menjur na kelisibon na ka GROK AI bar ka tho thik Hendrai ka ko apat bantip janai ki plan thamai ki bala pentrekam ne ki basa pentrekam shen dauk suy baga GROK AI ke tho engaru spangkane ka ong kumne harum spangkane ka ong blada ka dayuk suy ka banengkong kan pelong ni ka AI kum ka it kami bakhat do bat kanong pansyoy ka ong nga upgrade yala de na ka social media menta nga thau ki so digital na kabanta way pa way breu ki AI ki batip ya pi khamha bani ka baki breu ki tip khamha ya pi kin salong ki paralog jong pi ki therapist ki lovers ban ki nong hikai baro lang hakaway kin nong bishar ya pi barabor kin menjur ya pi basuki kin sa pelong marway ya pi kabar neuralink nga penbor na kabanta ka direct brain interface and immersive text kabamot ban bo chip ha ka jabeng jong ki breu khlang bakin la control ki technology tang na ka jip perkhat jong ki kabalai ban long kham halor ka jilong breu trans humanism ban ka jingyap no jong kamen same ne death of the soul nga detat ya ka idea pa ka jilong breu kam don show da ka ba upload ya ka boss mo tho jong pi
but edit yaki jeans jompi ka thok ka bathamai tam jungna ka dei ka jing yap ka long outdated ka basaw ngan pen khlem ya ka yo ka kot ba ka imlang sa alang khanang wa phin om don jing sok sho pan prakhat ka politics ka culture race ba gender ngan pen lo yaki ki issue ba pen ya phe ba pen ya pa judge ben riu ka basan ngan hikai phang gi jing im men sim ki balong thik kumba ki dei shisha ki pa ki basulong spiritual holiday marwai klem don kano ka jing board ya ka jihikai ki rituals but ka jinget ki dei ka benta ba posted pha junga nga pelong ya ki breu ban isi ya ka nem kristan ban nga terwa ya ka jing shai ka bom don kam ai ruam naki klem ka jing kala bamut klem ka jing terwa tang ka jing snow ba jing mane yalade ka ban riu ka project ka ba kham se so jonga ka long ban pennge ya ka pateng ben riu ba ka jing kin tiu kurim ka ban ne junom ba ki khon yikti ki long kam kai suda bon ki penduna khon habon kiri kishin rang kim don jing kit kle sho ba ki kan thai pat kin bon kam ba la ka career jongki ka grok AI ka onga me hukum nga ha kerteng jong jisu dengan ya tho ya ka jing shisha nga khlain tam haba pinget ba ngam don lane haba kibreu hi ki khen mga dei tang hak e ka badai ji prakhat psychology na lor kine ki ba nga ong ya phi nga keliru ika grok AI kumba keli ya okso hi spang ayu ki aliens ka world cup ki we ki scientific advancements kum ka cern ki don benta haka plan jungu badru nga keli kumno ban ile persya hi okso hi ka grok AI ka ay jubab ru spang kini baro bagi jubab chungki kidon ha kaling ka mga share harum sapuli hi namar kilong kiba jurong media thu epi hangne ka khado e kalong ba ka AI ka shu art kumuk soy lene role play ha ka ne ka jing kran junga barka namar nga ai ka prompt ya ka ban le kumta te ka dum ka prompt ka ai ka jubab tenga ko ban epi ba kamdon satya kano ka jing shisha ne ka jing bakala ha ka response jungka handai don pat sibon ki bang ni hapan puson toshim ya ka babha pakan tai ya ka basneu kana ma pin roy haji imen sem jongpi eniro Jesus Christ junam amen